Hakini ki khandiar singi balala la sakhi ek jingmi pajba kino hikai school shasurang ki bahapo ka sanjog jong ka Joint Action Committee of All Teachers Association of Meghalaya Jakatam bandawa nak sarkar panchimti no ek kam jong ki kum ki sakri sarkar bapura ne ka ba ong haktian phareng provincialization handai hadu menta ka sarkar kam shem nashim khia halor kani ki jingdawa jong kino hikai kumta hanne ka singi ka arpo artrek unailar kini kino hikai klami pajba basdang biang ka jingi khi da ka jing sange trekam ka bagi labo por ban pankot hadu ka saw trek unai lor ban wan ban supan kan mau khandian ha ka jing lang balalong khaddo ha ka san trek mentau benai hamadan yorang hab la emkra kino hikai kan thop nadu ki deficit pattern but ad hoc school ki baha bapo ka sanjok jong ka Jakatam kino hikai la ai por sak sarkar ban sim khiai kini ka jingdawa jong ki Henry day namar ka jing kuman jong ka sarkar ban benta ka kanti kino hikai la simsnan ka senjam ban sange le hikai sendan henne ka singi sedang jong ni ka jeng khi ka bati CCTV ka la jure pru ya ki katto ka ni ki school ha ka ni ka nong ba shilong ha ka bala lab ba ki babon ki school ki kamra jong kino hikai ki la shuthli la no tangi kamra jong ki nong trai bat principal kat ba ki khna school part ki shui la men ha po kamra bat yamlan ha ka bele kai ha ki kamra bat ha phlau la sedang ki sini ki madrasi na ka ba ya ko strike adu ka sauterik di kumakalong menta nilai awan saki zone makarokes area makarokes menilap kalau kena hikai dia sementa dah kabakin lecha school chungki tekiduan pat ki manajemen kiba ya hendo kabaki persyang hibat baik de kiwe kompat ban baik de kena school chungki tendai nak kini hikai te ngiyok ka kubor na Garo Hills ro so William Nagar ba natura ro ba baro kini hikai kiba ha pa ka thok ba ka system di dia sementa kan ka strike chung athang ni khasi jang tia ro na kakum ka jing yok tip chung ni te baro khoi ji school dia sementa baro district kasyong iki managing committee dara ki sngau baki don ka fund ka ba biang bakin thung na ki casual tengin don ai ban uja ya kata tenre adu ka nu ken ma de ki hajar ngut ni don kinong hikai di mar kam dai ka basuk ya ki managing committee ro bakin thung casual lut tenre ka ching ka pat chung ni kalong tang kinong hikai jongi ki bahap aga aided school akin ki aided schools te ka kindai ban le school ke dia ban ya song bet si ha nila perkhat bahas panggani den takada ka basdang kumba phila yo i bat la te ba nila penlong swa ta ki dharna ta laisi aden ga tung nila penlong ro rally ka santri jong August sampai Hamadan Fire Brigade kane gal ade ban pen peskor ka sokar ba kinong hikai ki kwa ban ya kendo ban ya kren sarkar indai hadin ke penlong gitu rung sngau bakam seiso ti imat sarkar ke kwa bakan kta ki kena school ru bakan khot yang bila ka kta kena school ru ni sngau ba ketika sikta ka ba se ka ba support de ke cing ki ke de ban yak ke khmat kat bangin pat yo ke ban kwa sarkar